yakni benta jong khubor la Wan Rung daga fatafat online shopping store. Ka FKJGP Kerdam Mausikar Omberset Unit Kalapan Pau ya kajing Songkhia banyui bahaka absan tarik unaitung arajar arpo kidan kinong Assam ki bawan kai lembaga beloro bat ki bait syakasnong Mausikar haka positeng sengi wat hapadeng kajing khang ya ka interstate dak sarkar Meghalaya ka bala penjari na do kamiet jong ka arpulai tarik unaitung kani kajing wan ki brio na Assam syakani kathan hakom kani kapor ka bo jingma bat prince iri ki pat ba ka te kathan yo bakini ki brio ki wan kit khinyang jingpang COVID-19 khamtam kumbayo i menta ba ka Jylla Assam kalanang kiu bha ya ka jingdon ki bayo COVID-19 kumta ka seng gadawan na ki border district jong West Khas Hills bakin khangla ya ka jingwan ki brio na bar Jylla syakani kathan hakom kani kapor ka bamenta khanang ban khangla ya ka jingpur jong uni ukhyang jingpang ha ka jo opor ka office jong ka director general of police Meghalaya Shillong ha ka 8 tarik unaitung kalap ha ya kurwo syakilat thai khubor ba ha ka 8 tarik unaitung kilayo khubor ba kidon kumbah nru phau halu nyopho tli ki thok thok bat atli ki boloro ki bawan sa Mausikar bat kini ki brio na Assam kila sha khang lentino ha kinong song snong bat harian ba Pulit kilayo khubor halor kani u additional district magistrate UPD sangma MCS bat u sub divisional police officer u ba ai khorkungor MPS kilalai dalade syakani kecaka bat kilayo bal ya nrengut kibrio ki basuba bakidei nakaju kakan hun kibadang sang suari hayo langpi bat yakini lapen pilot sa Assam ka khubor na ki Pulit ka pentip ru bayabaro ki bawan sang suari sa langpi lapen pilot sa Assam bat yakarung kami jong kipat ba ha kani kecaka lapet ngor ha do USP ka West Khas Hills bat USP ka Kamrup district Assam